kum ka jinx ngo sarong ye ka than ke Eastern Riboy Tourism and Environment Development ne ka ERTED menta ka sngi ka 100 trik nai wing arjar posau kala ai burom kalpang yu Dr. Long be ubalayo e ka kardan doctorate hakapuli kaputhi U Dr. Long ulayo e ka kardan doctorate na school ba Global International University of Boston USA kabadan hagatanat ha Delhi bat Goa bat ulap diang ye kani ka sernat na katiga school ba ha ka arsaw tarik nai wing arjar posau ha ka program ha Goa U Dr. Long uday unong hika school bat ula seng buon tali ki school ha ka than boy ban kentiyo ye ka puli ka puthi bat ye ka yo ka kot jong ka than Ulayo ru ye ka khusnam na ka district ba ka state education award ka Indian Icon Educational Award bat kumju ye ka international educational award halor ka jing IT jong u ban kintiw ye ka puli ka puthi Habakren ha gani ka jingpen kop boram ka blalong ha khap mara bhoiram bong mentak sngi u Dr. Long ula penpau ba kum ubre u angnot nadu ba udang samla ban tre ke imlang ka salang bat hadien ba ula pendap be ka jing puli ula hiar shnong bat ban hikai school ha ka shnong mau teneng bat hun ban shu hikai ula lej ban seng school kel leng ki shnong khamtam ha ka than khap pot jong ka asam Ki kat tu kat ni ki school ki ba ula seng ki long ka jingi seng kan thei ha so liya ka umpo win opo primary school ka opo primary school so liya Kli umstem opo primary and secondary school ka umta secondary school nongpo Christian secondary school hospital nongpo Pongker lower primary school Thanjirang umlaper English school Lowai English school Laru English school Jakat English School bat ka Sarong English School bat ka Modern Higher Secondary School Bhoirambong ka ba ulong principal menta Halor ka jingyo kardan doctorate ka jong u ka seng ERTED hapo ka jingelam uba alos nongpo kalapan kop buram kum ka jing ngau sarong ya ka than U Dr. Long udeiru u advisor jong ka seng ERTED Junga banyo hadu ka doctorate mane PhD ka ba kamut ka jing ayman sim ye ki pan kin bang pon ki sama jungi kin poi hadu ka thong doctorate ta ka de sa jing kwa jonga nga bala temen ru ngadang yo ban pas kata bali gini kena ki ba dep MA master degree kin pendep ya ka doctorate tangkat lo sau snem ki la pas ki la suk iki Te ko wei pate ka bangan kwa banyak tu paling pas kalau bangang ala don lupa ha ka thong jong ka education kum no ban seng school kum no ban yo e ka jingnang start kum no ban ai gi briu de na ta ka khamsuk inga ban tho thesis ban tho gi kot la ne ban submit ki paper haman lau banai sa ka te ka jaka puli jong te kalau long practical kamli su tang ka theory ha ka jing jong amar kata ki Dayaro bagi lalong qualify namar ba ka jing pin I jonga ye ki sap ki phong ki bede kumno ban kentiu ya ba dong ka than ye ki briu beduk ka suk ki ba kerdo ba kin poi pinyo ek ta ki nang lista kesni nga don kam ban pendem ya ki jing puli jonga lengba jong kata hadin bangal adep ya ka graduation ngala pendep ya ka master degree ha ka education Bat ngayo kalat pati hajing sang aladi banyo nadung snem arjar kat prang Hendai namar kadon untuk kubit kadon untuk sagiwi kam ngamla ban pendep dengan si pendep no hagini kisnem bat la layo kila le convocation ninga hapo gowa na gowe ka university ka ba kade ka branch sang to hajing sa kade ka college kade ka university kadon hapo Delhi Hendai kila le lang hang tei habaro ki student na kiniki di bayo ika doctorate Midon kumbasis pa akong ngot habtus ni bat u civil star jong Goa dan lang nang tau MP jong ka Maristra de gitu ba ki itra ga dur lai laingot mag gitu kila ai ka bat u chan song bangala sakri ka tu ngala de bandon go way school jonga tingala sedang ban seng go way school ham ni apo bonbong ni ka modern secondary menta kalau poi higher secondary kini ke school hang ni ngale akum ni ngayarap ya kini kena kiba drop out kiba nagaway school kila syabe nagaway school kimpa segala unta kiwan hang tu ngai yo kala banyarak iki da kaba ngapan pas iki ka selection
hamdun ke jing khang iki ngapan pass selection ngasuk thu bagi kin feel Henry kin yo pada banyak baik subject kin pass no bagi yo college ngam kwa bagi sa dum sabi kedai kita ketong jonga tementa pun ki kena kila pass nak tu school jonga ala bandong bagah ka matrik bat nanta hang tu ngaburu we hostel na benta jong ini ki orphanage ki khulswet kini khulswet nga ai free to school hang tu ba free school but the way hostel ka ba ai free hang tu bakinsa ka ka lai ka don ka kamera ka bala kambyang hi ki tu kena jungi sene tenrei ya ka bampat ngamla ban ai namar ngaru ngam dadi e ubriu ba ruspa badan bayam tenrei ngasu frau tang mensim tenrei ka don ka thong swai thang tero apo berni ka don go we ka nong hang tu pongker malayo ban sing go we school nang ta ngalayo ladro banyadan bentalang banseng ya go ke school jongka balang hang ni hapo penthor ha lengkrau hang te hapo kedung hulu kasnong jong sing minister not sang ide ro kai ba tu por bat nga ha tu school hapo penthor ke kita kilap kibanga persang banyaram ngasuthu balada don ke jingnang justan umla ban thank you ya gane gadong ka thanjungi namar kata hadin jong kata kadono kane mission bangi sing school no sapo Assam state border long map yang lada na so ban bakla lada don mano boong ro so ban ya tu ipi gane basate ni sukam ya ka nadu ka sarkaru bangi om bagade ki jaka jumi kane katai igbapli gitu ki senong kum ka umat ka tali ka laper ka lawai amsi itu ki senong ide ki senong kasi tenda ke jing sokhia jonga ngala lek ban penseng school ha gitu jaga santli school bat lanta ki layat bah kita school hanu kita kinang don kita school badan sang kita pain border tinggal 8 pausa kita ke jing i jonga banyarap iki lengba ke jing nang jesta